Ban yo ya ki kubor bat ki jingtip pila aban subscribe ya ka follow the Miles channel. Uni upat ba ubasya yalam bakla. Uni upat ba ubam snutu yalaga jong ka bor. Haka jingelang pajba kaseng Voice of the People Party kabala penlong mentakasngi ka arpo artrik ubnai kelalang kot arjar san. Hagasnong mo kayaw ka bahaba po ka West Jainde Hills District barro hugajo ko por ka constituency jong ukertong kaseng VPP uba rimiki nyang uba arden labasay mo habaw yo ban ay ka jingkran ban pensay pajba ikinong rim jong kaseng barro hugajo ko por ban pan jingkersyan ya ukertong ka VPP na kanika constituency uba arden uang ba upajba ka rilom jaintia mentaki jet ya kaseng VPP tang na kabanta ka election MP kabadang syudep ne ka MLA Henry upajba ujiet ya ka party hado usnem arjar opra bat pila ban kali balai tang hado arjar arpopra shosho ba arden ula pensay ya ka ne ka jengkeli de ka bawong upajba ubasya ya lambakla ubumtip ya ka bor ya ka kam sensyar ka kadar une upajba menta ulong ubastan bat ubanang ru ya la ka jong ka bor Ni banjit namar bu snobit. Ye kwa upai ba unjit namar ba usnotu balai ujit yau A lani yau B ban syakri ya ki patpa. Ngan ong kaladir ka por ya kita ki batmu. Ban yang persya ya ka Voice of the People Party. Habang apek keleng-keleng abang lek keleng-keleng kari. Ngai iya kani ka jing shisha. Baka tagalong ba upai ba ubajit ya ka Voice of the People Party ha ka MP election. Uklam jit tang na ka benta ka MP election. Ngabha. Upat ba ubajit ya ka VPP ha ka MP election shimla jit tang na ka benta ka MP election. Henry uladep jit lupa ya ka VPP hadu arpu pra. Kata ka day ka jing shisha. Upat ba uladep jit lupa ya ka Voice of the People Party hadu usnam arpu pra. Pila ban nengok beli tu arden ong tang hadu arpu pra. Baliw mga hadu lay pulay. Baliw mga hadu lay pupra. Namar uni upat ba ubasya yalam bakla. Uni upat ba ubam snutu yalaga jong ka bor. Uni upat ba ubam snutu yalaga taka dor jong ka bud. Uni upat ba uba lasya ubalaya bakla. Hakata ka jingadai ka jingu baka sinsyar ka kadar. Uni upat ba menta ulak kalalong upat ba uba start. Uba snutu yalaga jong ka bor. Uba snotu ya ka jingade baka sinsyar ka kadar bat minta ulat tip kumno mga don hangtay po ticheng uni deputy chief minister ubari MLA juga nartiang ulalek siapa nongkro ula pri ka taga yindol barla ayu la kranang tu lara kersyan ya ubri mga penyeng ngan trikput nam ta jongpi tip kata trikput ka bagumno ngam la sopo saya pensiun nongrim hi patba kabas rumah agar gomo lara pim kersyan pat wat ia kabangamot pan aru nganumay kumno uno tanong kumta hato kata kadi kanong kenti ju uai jirat di patba taga pisa jong jobu shimet ne udi usyakri jungi patba ni patba habang ia snow kum kita gijing berten ia ting pan ia penrit kum di kenai ni kret bangi day bangi di bajit ya balong emily lalu patba ulas mutu ulas start day banti udah balong are habaya pi yang jit mangi ba pinong emily pion berten man mapi lagi sa salai snam mapiru pek sa salai snam dibakalang yang bread yang tong dowe kasyong hangi patba yano ngi jit wan tuklar ya kaman kabalat luwet ka jongi kataken ka bangi kwa yu patba bonong ban snotu ban penengkam hot ya kata ka bor ka ikhtiar bala penkop daga jinglai luwet indai bating yano ki benang ting ka peni bedang syate amrau haga jingot ka jing pekat ka jongi kinong yaram jongi nadu Reverend JJN Nicholas Roy hadu kitu ginangalam kibai ki banyo elang jong jala kiek sai ban pentikna bangi ngelong kibalai lut halaga jong gari larangi pai shke history jong jatri ugaji latip egari khasi jantia kom kari kilai pos in ka jala Meghalaya menta kari ka jala ka baduktam hagi than shatai lamini kata chief minister jong jala Meghalaya pat
ulah kiu kerdan banlong uai nagi chief minister ke baru spatam hagari India ulah dan naga top jong kita ki shipong ki chief minister ke baru spatam ko ki pat bawi namar kata kata ke voice of the people party kami partai mimi amdai tang maniale election mimi banikai ban persnotu yu pat ba ya ke jingri ke jo pat ba bat ke sinshar ka khanar ban persnotu yu pat ba bahagari sinshar pat ba ni ban ya ka bor ban ya sandur ya kata ka ya sanhima ka sansima kinong snong jong snong mokoyao ki pat ba jong snong mokoyao kimra ban le tu pat ba shikitmat tulikam Nongrem, Uwei Ubriu Marwei Umla Banlet Tau An Hapot District Council Nam Tau Patba Uwei Ubriu Umla Banlet Tau An Hapot Assembly Nam Tau Patba Kabaduna Ni Don Kam Katan Reungut Kibadan Kajuk Kajingmut Kajuk Kajing Perkat Kajuk Katong Kajuk Konongrem Bagan Let Hapot GHADC Ban Tau Iki An Bati Polisi Nam Tajungi Upatba Kabaduna ni don kam lai puingut kibadan ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkat ka juk ka nongrim ka juk ka thong bagen le assembly mantau an bati program ki policy nam tau patba te ka seng ka don kam ban lumlang ni bakum kita haga juk ka ying haga juk ka seng kabadan ka nongrim ka scam kabadan ki thong ka shai bat kabadan ki nangalam ki start ki champagne ki ijngai bat kabadan ka jing kli kata ka de ka party ko ki patba namar kata kata ngi hap banong ki patba ki bahusiar bha ban pek ngaju ong ba ubriu bat ka party ki longkum ki aryang jong ka pisa ubriu ude ban biang ka party ka de ban biang khnang banyila asisha ban penorlong ye kita ki jing angnut ke bangi ni kwa kom ki nongelam nagamata kari bakajat beriu upat ba uhapan start upat ba uhapan smutu namar tanga snow ba kani kadi ka por kabadan kam yangi bangin smutu pet menta ayu kile kanu snem kanu penai kinong tri JHDC ki klemio tulap hendrai mental ajan election la pelain lut ke sarkar banyo siuno iki tulap kinong tri home guard kisah kot tulap di kisan ki hendriu benai kinong tri casual haki babon ki department kila kelalong kila kiliyo tulap tang sisin san benai sisin hendriu benai kinoi kai kaban mi sesurat balai baga sarkar mentakal ai lut ye kita ki kam grade 4 hagani ke jela ke jingi syakiriu shimet kiban tungkam maki kiriu shimet kom ki kam kontrak leni ki contractual ko ki pat ba tutip balai ka sarkar kan haban le kumni namar ka sarkar menta ka dona pring ke jing kerdu pisa ka sarkar ka shimram ngikit ram kom ka jela o kalong ke ki wasno pangmet kat ni ublei lo kurku yang ni ka ri ka et ka jomi kat ni ublei lo kurku yang ni ka jela ka jingi ila dei balong ka jela ka bari spatam magari India ila dei balong ka jela ka kiyo magari India Hendrai pek menta kumno galong ka khai ka pateng shanu ka rep karyang shanu ka kamri jingri shanu ban pun khanya ka kamai ka kaji jongnong shong shnong ngila kala ngila her haga yo ka kot la bun bha ki kertong ki baile independent la jamman ki shnong ki mi kita ki kertong independent don ki bala mi no naga seng NPP don ki bala mi no naga seng UDP oh kila mi no banya kon kertong shmet lara keliu pat ba balai female asyuk naga seng NPP balai female asyuk naga seng UDP kiong kumno ka parti ka datang ka uniform ka parti ka datang ka uniform kimut ban penbit yo pat ba nah bang apet gitu haba kiong ba ka parti ka datang ka uniform ngaken mau yo ka tu ka kana syapang utu mersiang syadan tedong Kejayu ni umur siang basyak dan tudong. Uni umur siang udi umur tok siar bah keleng kiying. Hakata ke snong. Bat anda ulah nong song snong ulah bitar ulai up ketem. Ulai up kedong itai mersiang. Bat aku kesini ulai kem itai mersiang.
Badan dawa yo kem itai mersiang utau pai ba ulai mat nei tudong jitai mersiang. Ulai pelat itai mersiang ila jelang klemi pertaisu. Hadin katu kani andala jam utau tudong. Ini mersiang ilami pertai biang. Kini ki para mersiang kyong kok siang senu pija abro sikata ngim isu ya pi. Nang ta kyong balai ni tudong jong pi kum ni. Itai mersiang ikrem ye tho hok bangala tos er pelat uyo ubriu umat yuni tudong jong ha. Ikrem ye tho kum ta yong la kum ni kain kam kelui met. La kum ni kain kam kelui met. Kini ki kertong independen ru kibla petno anak NPP kibla petno anak UDP kimia tho hok yo pai ba ka e ka dau oh ye kita kikam kibaka ka trei nam tau pai ba kumno bagala pen bet pen biang ki school sarkar nadong sedang naduk ka jing siu tulap iki noi kain ru po hajar haduk silak tam kila siu tulap iki noi kai ki school shisha ki ba jamai ba ki ba paka bat ka dor ka ba tat nagamenta kitu ginong song snong kibelantu kikon betuk kikon besuk kila yok ban let school hang tu ban yok school ka ai jingkai kumju kumbalong kita lani kampalat ya school private nangta kita ki kena school ki balik ya school private kila let paino shika school sarkar ndai pai shiki school sarkar akan ni jela ka jungi kumju ki jaga sumar manla ka lai kilometer ki don kita ki mohalla klinik lani ki klinik jong pai ba ki bau pai ba ola ban let ha kita ki klinik hang tu nadu prabaji min step hadu arbaji dom doktor nang ta ka don ki jing test ka don ki toy ki biang bat kala pinsting ye ki pai ba dei namar kata kata ki pai ba ki ai ki jing shan nang ta ki la yo shibon nalor kata sa ka electricity ka jing ka dor ka jam ka tap nakam ta ki long yang ki long sem ki beduk ka umbam ka umdi kila pendiang yo pai ba obeduk hagati ka nomba Delhi ba dei namar kata kata pai ba usngutu bagani ka parti shisha kala shakringi te ka ju nganget ba pai ba ondaula ailat ya ka voice of the people party ban sinsha Hadin sansnem ngan ong ipi ngim don kam shu banwan kerpat yu pai ba hendri pai ba nong dan don kam ban beteng baga BBP kan dan sinsha naman nilai i yakini kicin trei hapok gini ki santli kisnem ngiti kena ba upai ba onyo i kita gijing persang kiba hok kiba smur gijingi kum kinangalam ban ai gijing syakri kiba jana yu pai ba hapok kita ki santli kisnem hoi ngam ong bat ngam kam trai bengila ban pen kala khong ponglut pen ruspa lu dia bro ndri upai ba on i ya ke ai ke jinga pher ke jing kala ka bawan tang hapo ita isan snem walai lung manai por yo lingkot bat ka badan bun lesi ka por ngilang don kam ban ai ke jing shagri ka ba khamba daga jingai peteng ka jo upai ba dei namar tang ko ki pai ba bi ni lek menta keleng ban pen syai ban pen sutu baka parti kalong ka ba don kam hadu kata ka parti kalang ka don kam ki pai ba ki don kam ban snutu ya ka parti baga di bandan ki nongrim ki ba scam ka di bandan ki thong ki ba shai ka di bandan ki nonglam ki bandan ki jingket kli ki ba ijngai ki ba start ki ba champagne ya ka quarter final ka bamut ya ka MP election te ka BBP lada ka job saya ka semi final ka bamut ka ni ka MDC election mo kila punya stream ya kani ka MDC election kum ka semi final kiong lada ka BBP ka job saya kani ka semi final klempep kan rasuk ya ka final talong ka jing penwandur ka jing punya stream ka ba shong nongrim bat ka ba donnya lada ngila job ya ka quarter final lada ngila job ya ka semi final hendrai lada ngim job pat ya ka final ngenom la ban ra ya ka kop namar ta ka don kamingi bangin job ya ka quarter final ka don kamingi bangin job ya ka semi final ba ka don kamingi bangin job ya ka final kenang bangin aban bat yu lakam jong ka sinshar ka khara ti upat ba menta ula shai keleng kat sabangi ngilek namar ka ta da upat ba ko ma ong ipi ula rai ula dep jit rupa ya ka voice of the people hadu arpopra balai nga ong tang hadu arpopra uni upat ba menta ula snutu ti ya ke ai ke kamram ga jungi ukwa ken ban pek pat ban bishar nadu usnam arpopra kumno kata ka BBP ka trei ban ka sinshar yang iki pai ba
lari kila tre hok bat kila le kum bat kila clay hakita ki mat jingkular upat ba ngam artetin ul ong teng ban sinshar ya gani ka jela ka ji kumbala ngapo Delhi kami ka am admi party ka lech ki pat ba ka kular ki pat ba shibun ki bat ka ai ka baja onda ki pat ba ka legit ka am admi party ka le shisha kumbala kular ki pat ba bat menta kala dek ban sinshar la laitem hapo Delhi bat kani ka de ka tem ka basau ka baki kini khuni kini election ki patba hapo Delhi ki break ya ka BJP ka basinshari ka India ki break ya ka seng Congress ki jit ya ka Aam Aadmi Party namar kila mat bagani ka party kumbagala kran kala le kala pinsting ya ka jingkit ka bakhya jungi ki patba la khot sno bhayangi daga sarkar Delhi daga seng Aam Aadmi Party bangile jingo bandai pek ya ka tinga Delhi kumnu ki sinshar bat katu kani sin kila khot ngam shim la yolat ban lek menagani mention snam nila lek nila rai ban lek pek ye kita ki jingtrai jung ka Aam Aadmi Party ka sarkar ka basinchar po Delhi ni ka jingkala tat hadu bangine I ba ki pat ba shisha kila scam bat bangina banon ra ya ka jingkala hagani ka ri ka ba e ka jmi ko ki pat ba ki don ki jinga kentho ki jinga tengkok mau siang ke jungi kum ki nangaram hendrai lalau pat pa hi ul ai ke jing shena kum ki tagi shakri ki barit ke jongpi ngene penshitam ngene minat bantrei nam ta ka bet ka biang ka jongpi u pat ba te kum ka party ni snow comment ba din ka jimi jo voice of the people party ola la ban lumlang shishai ka chatbriu ngile I ka jingi tuli apreng jungi menta kenre mu pnar u bhai u ar maram lingam ni snow tho ngile dei ka we ka chatbriu balai ni penslur ba ban kren daga ne ka tin preng ka tin sora haki jingilang ni bakum kini balai namar ni kwa bana lor ka tin snong ga bi ide ngendai ruban snow po la ni snow ram ban kren ni tin sora ka bre ka tin preng jonga chat mriu ni snow ban aingo you play u balon ra hani missionary ban penio hani ka tin preng ga bangin ni snow tho lang namar ke ei ka ban jal la ni penslur ban kren tang ya la ka jonga tin snong la hi ki panar phem na ne ka tin sora phile gum do la ni kendo I waru on kran da katin war pille gum do ri kendo I maram uru on kran da katin la jong ngene me snow tho apreng ka we ka jat mriu let's say kanwan ra ka jinga pher ka jing snow chang henry habangi ton ka katin ye kran da ka jo ka katin ye snow tho o ngaru nga snow yo bor ba ban kran abang pe ba phia kongo ba phia thap ti namar nga snow tho pleng pi snow tho ba ye ka I bang kran re la bhem snow tho ngala long kumbit ba pertahar klau maroi banganula aru ban kran namar ba to malor ka tin sinong ka bangi ni nang ni ide ni prom tolong snow po ban kren ni dei mani kai di kon bagen nang ban kren ya ka tin preng jonga jabru nawar ka diga ni ka ban pinya teli jana yangi kom ka jabru snow tanat menta kamdon shu ka jing snow dong kamdon shu ka jing snow pair namar hangi hite ka jing ka election kamni banon ra ai ka jinga pai ka jinga pra ka jing snow dong ka jing snow thai ndai ban pinya teli ya ka jabru ban lumlang bat temo habangi ni teli kom ka jabru kalam ka bor bat wei patin I ba shisha oh kila ye tuli bat kamang ka basuk bangin ne kila makore ki habang ye tuli ki wei pati chat riu ken pet yang I daga buram nganong ye pi pet ke ga ja ko mga kran mane ka MP election ki por election ulas no tho ba por election ga diga por ka ba don kambha bangan prakhat bangan puson bangan shong kumnungan le yanungan jit hanungan penkobor bat yanungan jit ban syakri yangi uni upat ba ulak kalong upat ba ubastat namar balai kum ki nongalam jogga voice of the people party yaladi nga job MLA ningkong house nem arajar pra bat habangala rung syaga jeli politics nga snothu tang ban syur dan benta hagasan perthai kampak biang ka don kam bangin wanra yaga sinshar ka khadar ka bakhuj namar krem ka sinshar ka khadar ka bakhuj yen namla ban lao bat ban weng ya uni usok kerdot ubate bat ubat singit ya ka jat benriu ka jongi usok kerdot jong ka jingduk usok kerdot jong ka bamsap usok kerdot jong ka jingle shiliang kmat usok kerdot jong ka jingle bor
day tang ka sinshar ka khadar ka bakhoy ka balaban weng day alor ka taga nongrim ngilas dang ya ka taga jingalap ka clean politics campaign ban pinsmo thu ikipai ba bangi don kam ya ka sinshar ka khadar ka bahok ka bakhut khnang bakan ai ka taga loi ka basngan yegi longdin ki mandin ki jonga ki jongphi hadin chipun telikisnam nadu arajar shipau bat hadu arajar abusau ngiyu ibo pat ba shisha manta ulas snutu kajing job kajongi ka MP election kamdei ka bakut ndei ka ditang kajing sedang bangin poi syakata ka sinshar ka khadar ka bakut bat kani kajing job pat kajongi ka MDC election kamdei kajing pen scam ya ka linti ka bangila jit na du ka MP election don kibaong ba ka BPP andai jong Presbyterian ngi pet yaki parado parasnam kum kawai ka jat benrio ngi pet ya ka kenon balang udon hei pangin sekren namar ngi tip shai kum ki brio ki wasno thu baga jingade ka jo brio bo play ka long shimet kumno uyade haling baga linti ka kumno ngem ko ban tuklar ban muslia ka de ka jing sno thu jo brio shimet ngi kren shapang uplay uba ubangi kum ke jat menriungi syakri nadu shwa bagan wan ke jinget kristan shikani ri ke jingi ukhasi nadu baga perthai ke dang long baga jat menriung ke dang hak utip baru itu badon uplay uba sinshar baru penong ke baro kum ke jat menriungi wat ye ke khmat ke joblay la ke sinshar ke khadar la ke trei ke ta phini iken ke don ke nyam ke rukom hapreng upriu uplay hake jat menriung ke jungi namar menta kum ke jat menriung bomba ngila priang ke jinget kristan te kum ki nongelam ni supen snow ni su ke doken bawa daga bible rula tho shibon ki benta bengin snow tho maka sinshar ka khadar kane ka bom play ula bo bet bo renti namar kata aku ki pai babi wat nom pen snap ya ki jing persang ban yalam bakla hot ngam pen bore pi ba pi su shane abet tang hangi pila ban artatin yingi kinongelam joga voice of the people party namar pimpat yo ite rengan ong ye pi nganong ye pi shwa ba pin kentat ye ka voice of the people party persang shwa ya ka on the pila persang ngai pensa snow thu namar kata rawat ong baga jing job ke MP kalau biang ni don kamban job ke semi final ni don kamban job ya ke final bat ngam atatin baga por kam jingai shu nangi bangin yo ya ke jingkala bani i ya ke sinshar ka khadar ka bakhut ka sinshar ka bapet rinti lang ya baro kinong shong shong ka bampet tang ya kita ki katto katningot bakin rispa bakin hespa ha kani kari ka jingi balai ka sami kata ka kintin high level namar ki jing trei ki jing pentulon ni ki kam ki dei bet tang ki katto katne ki badon ha ka bor ko ki pat ba shanolot ja ki kontraktor hagini ki sni ki pementa ki to ki kontraktor ki bajudei ki kontraktor ki ba he menta ki lakalalong tang ki sop kontraktor jo MLA lani minister ko ki pat bala trei kam kontrak hi ki MLA ki minister hagini ki sni ki pementa sakat lupat ngendang perta nagapor syagapor ban pentai pat jaga bor show pat ba bo pat ba un snow thu baga shong hanga kumno baine don bentar ringkat bat ki pat ba ki babon balwan ra ya ga jingkala bat kendau lai rukom kadon kari kinti ka bamot ka kendau shimet ka janga kadon kari kor ka badai jong ka kor ka jat kadon kari raj ka badai jong unong shong snong ubaha apo ka tagarai kani ka rirat kadai ka bha jonong shong snong ubaduk ubasuk ubandon khndo ban snaying uyo jaka ha ka lumrat ban snaying uyo jaka ma ka rat ulek pom ding na ka khlaurat ban snaying ban snasem kata ka dei ka ei ka long shwa man shwa lo bu benta yangi kom ka chat man riu ha ka jingare ka ji ba ka khndo ka syap hnrei men ta tip don shibun ba ki jakarat ki balak kala jaka shimet namar ka jing sobut pati kampang sap kemudian dapat di district council hakali kejela gaji ko ki pat babi nama katangi hamban senutu kak nu kita di dalam kelaya kun hampo kata ka
Constituent Assembly hapok katakan dormal ban penyok hangi ya katakan 6 schedule kaban skam ya hok long try ke si ya kendo ke siap ke try ke tak di mar po kendo ni menta baju ke ni dan ban au atau kita jok mo katakan jilai luit atau ni yo si sama katakan bah bat hadien ke jinga linti lami sakawai pat ka tunhun kinong yalam kabakila don ke jinga perkat ngem dia ka an kabaya dayangi lagi cing musya lagi cing tukar jom ki an ke sarkar India minta bunma ki an ke sarkar India ke try kam hamne nadu ke ti mau ti siap nadu ke ti mau shun nadu ke ti doyang nadu ke panding pamsi nadu ke ta ke kolshor jini balik sikar balik beamarat kelekut nama tukar hangi lagi ti an jom sarkar India. Dan nomor kata tahu, mangi mentangi yang bantawa, yang kata artikel kata laispa anyo buai, kata artikel laispa anyo buai, kan pensem yang saisin, yang ka hok long try ke jini ke kendo ke siap, ki marpo kendo, bat yang ke jindon barok ham negeri ke jini, indon an juga sarkar India, kumbalang mentah, ke sarkar MDA ke kok, bagala plane doyong, lani ke sarkar MDA ke kok, bagala irap igi paipa, kanungut menai ke balak menteri doyong, data ke mining list, ke balak kangla ingin ke barit ke baria, marta ke hiar kayo ke kot, ada jela ke jini, oh kuki paipa bi, nama kita tahu, kalau ke sosi mentapat, dan ke kami lagi begini ke bastak. Kita tip an, kita pongsut yang, kita dek tayong. Henry tim tip ke ke sejudul, ke kata ke artikel laispanyo buai. Nim on badai tang mengi kita start, apa voice of the people party. Shimon kita beri kita start, hanya chat benda begini. Henry dan Shimon, kita bampek ke rukam perkat, kita bampuat ke rukam perkat, kita shim ke bu, ban jalan bagla, yang pat ba obaloi obasyira.